Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka story. Ha kane ka video yn batai sha phi shaphang kawei ka film kaba kyrteng A Brand New Life. Bad ha kane ka film ngin ïohi ïa kawei ka khynnah khunswet kaba la duh noh ïa ka kmie. Hynrei u kpa jong ka pat ynda u la ïoh lok noh shawei, u la leit buh noh ïa kane ka khun jong u sha ka jaka ri khunswet. Hynrei kane ka khun jong u pat man ka por ka ap beit ïa u kpa jong ka. Bad ka la kyrmen ruh ha lade ba shisien ka sngi u kpa jong ka un wan shaw noh ïa ka na kane ka jaka. Hynrei ma u pat um kynmaw hi tdot ïa ka khun jong u. Ba ngin tip shuh shuh shaphang kata, ale paralok ngin ïa peit bad sngap haduh ba kut kane ka video, khnang ba ngin ïohi baroh ïa kita ki jingjia. Ka film ka la sdang noh. Ngi la ïohi ïa kawei ka khynnah kynthei kaba kyrteng ka Jin Hye. Kane ka khynnah ka la shong ka la sah tang bad u kpa jong ka, namar ba ka kmie jong ka ka la khlad noh na kane ka pyrthei. Ka Jin Hye ka ïeit haduh katta katta ïa la u kpa, namar ba ka la sngewthuh ba naduh ba khlad ka kmie, ba mynta sa tang u kpa jong ka uba lah ban ai jingkmen ïa ka. Ki por ki sngi ki la ïaid. U kpa ka Jin Hye ruh u la bteng biang ïa ka jingshongkha jong u. Bad ym slem nangta u la ïoh ruh ïa kawei ka khun kynthei. Ha kawei pat ka sngi, u kpa ka Jin Hye u la ïalam kai noh ïa ka. Bad kine baroh arngut ki la leit noh da ka bus. Bad ynda ki la poi ha kawei ka jaka, u kpa jong ka u la leit noh ban thied ïa ka ïa uwei u cake. Hadien nangta u la ïalam noh ïa ka sha kawei ka ïing kaba heh. Ka Jin Hye pat kam shym la tip. Ka ong ba ïoh lehse ba u kpa jong ka u dang dep ban thied ïing thymmai. Ynda ki la rung noh shapoh, ka Jin Hye ka la sdang ban pyrkhat, namar ba ka la ïohi ba bun bha ki khynnah rit kiba don hapoh jong kata ka ïing. U kpa ka Jin Hye pat, ha ka jingthmu jong u pat ka long ba un ïeh noh ïa ka khun jong u hangne, namar ba kane ka dei ka jaka ri khunswet. Ka sister ka la shim noh ïa ka Jin Hye bad ka la ïalam noh ïa ka ban pynithuh ïa ki para khynnah. Hynrei haba kane ka sister ka la ong ïa ka Jin Hye ba kan ithuh ïa ki ïa ka kyrteng ba pura jong ka, ka Jin Hye pat kam shym la jubab ha kane ka por. Ka la mih noh napoh jong kane ka ïing ban leit peit ïa u kpa jong ka. Hynrei ka la lyngngoh pynban ba u kpa jong ka u la leit noh na kane ka jaka ba um shym la kren wat tang shi kyntien ruh ïa ka khun jong u. Kine ki para khynnah ki la sdang noh ban bam ïa u cake ba ka Jin Hye ka wanrah. Hynrei ma ka pat kam shym treh. Ka Jin Hye mynta ka la sdang noh ban kyrmen ha lade. Ka la ong ba shisien ka sngi u kpa jong ka un sa wan hi ban wan shaw ïa ka. Ka Jin Hye man ka por kam shym treh ban shong klas. Ha ka por ba ki khynnah baroh ki leit shong klas, ma ka pat ka la leit rieh noh ha kawei ka shynnium bad ka la shong baroh shi sngi hangta. Bad ynda la dei ka por miet pat, ka Jin Hye ka la sdang ban thngan. Kumta ka la mih noh nangta ba kan leit sha ka kamra chit ban wad jingbam. Hynrei ha kane ka por ym don jingbam ei ruh ïa ka ba kan ïoh ban bam. Hadien katto katne pat, ka sister ka la lap noh ïa ka Jin Hye ba ka la ïapler noh ha ka kamra chit bad ka la rah noh ïa ka sha ka jingthiah. Ha kawei pat ka step ngi la ïohi ba baroh ki khynnah ki dang mut noh ban bam ja step. Bad ka Jin Hye ruh ka la don lang ha kane ka por. Hynrei ynda ka la mut ban bam ïa kita ki jingbam, ka la lap ïa kita ki jingbam ba kim ïadei bad ki jingbam kiba ka la bam man ka por katba ka dang don ha ïing bad u kpa. Ka Jin Hye ka la shim bad bret noh ïa ki ha madan. Ka sister pat ka la dom ïa ka, ka la ong ba balei pha la bret ïa kito ki jingbam. Hynrei ka Jin Hye pat ka shong sngewsih beit, kam shym kren ei ruh ïa ki. Hangne la don kawei pat ka khynnah kaba kyrteng ka So Hye. Ka la ïarap noh ïa ka ban pynkhuid ïa kita ki jingbam. Bad ka la ong ruh ïa ka Jin Hye ba kam dei ban leh khynnah kumne, namar ba mynta ka la dei noh ban sngewthuh ba ka la sah sha ka jaka ri khunswet. Kam dei ban leh kum ka por ba ka dang sah lang bad u kpa jong ka ha ïing. Ha kawei pat ka sngi ka Jin Hye ka la leit noh sha ka head jong kata ka jaka ri khunswet. Bad ka la ong noh ïa ka ba kan contact ïa u kpa jong ka. Bad ka la ïathuh shuh shuh ruh. Ka ong ba u kpa jong ka um shym la mut ban leit buh khnang ïa ka shane. U dang mut ban ïalam kai ïa ka. Hynrei kane ka head pat kam shym pynsngap ïa ka Jin Hye. Hadien ba ka Jin Hye ka la ïohi ba kane ka head kam shym pynsngap ïa kita ki jingong jong ka, kumta ka la mih noh bad ka la kiew noh nalor kawei ka gate ha ka jingmut jong ka ba kan phet noh na kata ka jaka. Haba ka sister ka la ïohi ïa ka ba ka la kiew halor kata ka gate, ki la ong ïa ka ba balei ka leh kumne. Ka Jin Hye ka la ong ïa ki ba ka la kwah noh ban mih nangne. Kumta ma ki ruh kim shym khang ïa ka. Ki ong lada pha kwah shisha te hiar nalor jong katu ka gate bad phan leit mih noh da kaba suk nangne. Kumta kine ki sister ki la plied noh ïa ka gate. Bad ka Jin Hye ruh ka la hiar noh suki suki nangta bad ka la leit noh na kane ka jaka. Hynrei ynda ka la ïaid noh shi jam ar jam, ka la pyrkhat biang ha lade ba ka ong ba kan leit shaei mynta. Kumta ka la rai kut biang ban leit phai biang sha kata ka jaka ri khunswet. Ha kawei pat ka sngi, baroh ki para khynnah ki la leit noh sha ïingmane. Bad ka Jin Hye ruh ka la leit lang bad ki ha kane ka por. Bad kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ka Jin Hye ka la kohnguh noh ïa ki jingbthah jong ki. Ynda ki la mih noh na kata ka ïingmane, kaba mo ka la ot noh ïa u shñiuh jong ka Jin Hye bad ka la sneng ruh ïa ka. Ka la ong ba lada phi treh ban leh tipsngi, ki briew kin sa ïohi ïa kata ka jingbha jong phi. Bad kin don ruh ki briew ki ban wan khot ïa phi ba phin sah lang noh bad ki. Hynrei ka Jin Hye pat kam shym la kmen ïa kata ka jingkylli jong ka. Ka la ong pynban ba kam shym treh shuh ban leit shaei shaei ruh, ba ngan ap beit ïa u kpa jong nga haduh ba un wan shaw noh ïa nga nangne. Ha kawei pat ka sngi, la don kawei ka medical test program. Bad hangne baroh ki khynnah ki ïa test. Bad ka Jin Hye ruh ka la leit ban test. Doktor u la test ïa ka ïa ki snam bad ïa ki khmat ruh ha kajuh ka por. Bad ka Jin Hye ka long kaba biang na sha dong, kam shym la duna ei ei ruh. Une u doktor u la kylli ïa ka balei phi la poi sha kane ka jaka ri khunswet? Ka jinghei pat ka la ïathuh ïa u, ka ong ba ha kawei ka sngi u kpa bad ka mei nah jong ka ki dang ïa bam ja, ki la ong ïa ka ba kan ap noh ïa uta u khunlung. Bad ynda uta u khunlung u la ïam noh, ka jinghei ka la mut noh ban rah ïa u, hynrei ka la kum ban hap pynban ïa u. Bad na kata ka daw ka jinghei ka la tharai noh ba u kpa jong nga u la leit buh noh ïa nga sha kane ka jaka. Une u doktor pat u la sngew isynei bha ïa kane ka khynnah bad u la kwah ban ai mynsiem ïa ka. U la ong ba ka jingleh jong u kpa jong phi ka long kaba biang, namar ba shibun bha phin ïoh ïa ki jinghikai bad phin ïoh ruh shibun bha ki jingnang ki jingstad na kane ka jaka. Ki por ki sngi mynta ki la ïaid bad ka jinghei ruh ka la sdang noh ban ïa pynïadei paralok bad kine ki khynnah. Bad kane ka paralok jong ka jinghei ka la ïathuh ïa ka, ka la ong ba ka la slem bha ba ka la kwah ba ki briew kin wan shaw noh ïa ka na kane ka jaka. Hynrei haduh mynta ruh ym pat don ki briew kiba wan shaw noh ïa ka ba kan shong bad sah noh bad ki. Ka jinghei pat ka la ong ïa ka ba kam shym kwah shuh ban mih nangne tad haduh ba u kpa jong ka un wan shaw noh ïa ka na kane ka jaka. Kane ka paralok jong ka jinghei ka la ïathuh shuh shuh, ka la ong ba la don pat sa kawei ka briew kaba la sah slem bha hangne. Bad haduh mynta ruh ka dang ïai bteng hi ban sah namar ka don ïa ki jingduna ha ki kjat. Bad kumta ym don ki briew ki wan shaw ïa ka. Ha kawei pat ka sngi ngi la ïohi ba ka Bama ka la ong ïa ka Yishen ba kam shym lah shuh ban sah slem ha kane ka jaka, namar ba mynta ka la rangbah bad ka la hap ban bah khlieh ïa la ka jingim. La don ruh ki briew kiba khot ïa ka Yishen ba kan sah lang bad ki, hynrei mynta ka la sah slem palat ha kane ka jaka, kam shym treh shuh. Mynta pat ngi la ïohi ba ka Jinhee bad ka Sohye ki la sdang bha ban ïadei paralok. Ha kawei ka miet katba ki dang ïa bam, ka Sohye ka la ïathuh noh ïa ka Jinhee, ka la ong ba kam shym la ithuh ïa u kpa jong ka, namar ba ha ka por ba ka dang rit bha ka rta ki la leit buh noh ïa ka shane. Bad ka la ong ruh ha ka ba ka jingim jong nga kan long kaba kmen bad kaba sngewbha, tad haduh ba kino kino ki briew ki wan shaw ïa nga bad ba ngan ïoh ban sah lang bad ki. Hangta ka jingkmen kan wan biang sa shisien ha ka jingim jong nga. Ka Jinhee pat ka la ong ha ka ba kam shym treh shuh ban mih nangne bad kan ap beit ïa u kpa jong ka haduh ba un wan shaw noh ïa ka. Ynda la dei ka por step pat, ngi la ïohi ba baroh kine ki khynnah ki la leh farewell na ka bynta kawei ka para khynnah kaba ki sah lang. Ba ka dei ka khynnah ka la don noh ki briew ki wan shaw ïa ka ba kan sah lang noh bad ki. Ngi la ïohi pat ïa ka Yishen ba ka la leit ban ai shithi ïa uwei u samla bad ka la kyrmen ruh ha lade ba uta u samla un pdiang noh ïa ka jingtyrwa jong ka khnang ba kan don noh nongri nongsumar ynda ka la mih noh na kane ka jaka ri khunswet. Ha ka sngi kaba bud pat, ngi la ïohi ba une u samla u la wan biang sha kane ka jaka ba un reply noh ïa kata ka shithi. Hynrei haba u la ap ha kit da ki bun bun por ruh, ka Yishen kam shym poi ha kane ka por. Kumta u la ïohi noh ïa ka Sohye bad ka Jinhee, u la khot ïa ki baroh arngut bad u la ai noh ha ki ïa kata ka shithi ba kin pynpoi noh sha ka Yishen. Ynda la dei ka por miet, ka Jinhee ka la ai noh ïa kane ka shithi ha ka Yishen. Ka Yishen ruh ka la kmen bha namar ba ka la ïoh ïa ka jubab. Kumta ka la leit noh ha kyndong ban pule ïa ka. Bad kine ki khynnah ruh baroh ki la leit peit syntiat ïa ka na kyndong. Hynrei tang shipor pat ynda ka Yishen ka la dep ban pule, ki dur sngewsih ki la wan noh ha ka dur khmat jong ka. Bad mynta ngi la sngewthuh ba ka Yishen ka la shah kyntait noh na uto u samla. Ha kawei pat ka sngi, la don arngut ki briew ki wan na ri Amerika. Bad kine ki la wan ban peit ïa kine ki khynnah. Bad kine ki briew ruh ki la sdang noh ban kylli kyrteng ïa kawei pa kawei ki khynnah. Hynrei ynda ki la kylli ha ka Jinhee, ka Jinhee kam shym treh ban jubab. Ha kawei pat ka step ngi la ïohi ba ka Yishen ka la mih noh na ïing. Ka Jinhee bad ka Sohye pat ki la pyrshang ban kylli ïa ka ba kan leit shaei. Hynrei ka Yishen pat kam shym la jubab ïa ki. Tad ynda la dei ka por miet, ka Yishen ka la leit phai biang sha ïing. Bad ka Bomo ka la kylli ïa ka, ka ong ba balei phi la mih na ïing khlem da ïathuh shuwa ha nga. Bad ka la ong shuh shuh ba ka la ap ïa ka baroh shi sngi mynne ha ïing. Ka Yishen pat kam treh ban jubab, ka shu sngap beit ha kane ka por. Bad ynda la shai mynstep pat, ka Bomo bad ka sister ki la lap noh ïa ka Yishen ba ka la ïap ler ha jingthiah. Bad kumta kim nym pynslem shuh, ki la rah noh ïa ka kloi kloi sha hospital. Hadien nangta ngi la ïohi biang ïa kito ki briew kiba wan poi na Amerika, ki la poi biang ban wan peit ïa kine ki khynnah. Hangne ki la khot noh ïa ka Sohye bad ka Jinhee ba kin ïoh ban ïakren bad ki. Ka Sohye ka long kaba confident bha ban jubab kat kaba kine ki briew ki ai jingkylli ïa ka. Hynrei ka Jinhee pat ba ha kane ka por ruh kam shym treh ban jubab. Hadien ba kata ka meeting jong ki ka la kut noh, ka Sohye ka la kylli noh ïa ka Jinhee ba balei phim da treh ban jubab kat ïa kaba kine ki briew ki la kylli. Hynrei ka Jinhee pat ka la ong ïa ka ba kam shym treh ban jubab namar ba kam kwah ban mih na kane ka jaka ri khunswet. Bad ka la ong ruh ha ka ba ka kyrmen beit ba u kpa jong ka hi u ban wan shaw noh ïa ka nangne. Ka Sohye pat ka la ai mynsiem noh ïa ka Jinhee, ka la ong ïa ka ba ynda kito ki briew kin wan biang sa shisien, phin hap ban jubab khnang ba kito ki briew kin khot noh ïa ngi ba ngin ïoh noh ban sah lang baroh arngut ha ka ïing jong ki. Hashwa ba ka Jinhee kan jubab noh ïa kita ki jingong jong ka, ka Yishen ruh ka la poi noh na hospital ha kane ka por. Bad baroh kine ki sister ki la pyrshang ban kylli na ka Yishen ba kaei kaba jia ïa ka. Ka Yishen pat ka la ong ïa ki ba kane kaba jia baroh ka dei ka plan hi jong U Blei. Bad ha ka step kaba bud pat, ngi ïohi ba ka Yishen ka la mih noh nangne namar la don ki briew ki wan shaw ïa ka ba kan sah lang noh bad ki. Ha kawei pat ka sngi, ngi Ngin ïohi ka Suk Hee ba ka la poi biang sha kane ka jaka. Namar ba kine ki briew kiba na America ki la dep ban wan shaw ïa ka ba kan sah lang bad ki. Hynrei mynta ki la ailad pat ïa ka ba kan wan kai shane ba kan ïoh ban pynlut por bad ka paralok jong ka, ka Jin Hee. Ka Suk Hee ka la ong shuh shuh ïa ka Jin Hee, ka la ong ba kan pyrshang ban ïakren bad kine ki briew khnang ba kin wan shaw pat sa ïa ka, ba kin ïoh noh ban sah lang baroh arngut ha kajuh hi ka ïing. Bad ka Jin Hee ruh mynta ka la ngeit noh ïa kata ka jingong jong ka Suk Hee bad ka la kloi ruh ban pdiang ba lada ka jia shisha kumta. Ha kawei pat ka sngi ka Jin Hee ka la ap baroh shi sngi ïa ka Suk Hee. Hynrei ha kane ka por pat ka Suk Hee kam shym poi shuh sha kane ka jaka. Ka sister pat ka la ong ïa ka Jin Hee, ka la ong ba ka Suk Hee mynta kam shym lah shuh ban poi namar ba ka la sah lang noh bad kito ki briew bad kam shym ïoh lad shuh ban mih noh na ïing. Ka Jin Hee mynta ka la sdang noh ban tmang namar ba kam shym don paralok shuh da kiwei, lait tang ka Suk Hee. Ka Jin Hee ka la leit biang sha ka head ba kan phah contact noh ïa u kpa jong ka. Hynrei kane ka head pat ka la ong ba u kpa jong ka um shym la ai ïa ki phone number ha ka por ba u la leit buh ïa ka. Ka Jin Hee pat ka la ong ba kin contact noh ha ka shnong bad ha ki jaka sah jong ka. Bad haba kane ka head ka la pyrshang ban leh kumta, ba kine ki briew ha shnong ruh ki la ïathuh ba u kpa jong kane ka khynnah u la slem u la mih na kane ka shnong, ba kim tip ba shaei u la leit, ba haduh mynta ruh um wan phai shuh shane. Ka Jin Hee mynta ka la nang nang jur shuh ka jingsngewsih. Wat lada kine ki sister ki la pyrshang ban pynkmen ïa ka, hynrei ma ka pat kam shym la kylla, ka la long sngewsih beit kumjuh hi. Ha kawei pat ka sngi ka Jin Hee ka la leit noh ha kawei ka kper kaba don hapoh jong kata hi ka compound. Bad ha ka jingthmu jong ka ba kan tih noh ïa kata ka thliew haduh ba kan da biang, ba kan ïoh tep im noh ïa lade hangta. Ha kawei pat ka sngi baroh kine ki khynnah, ki sister ki la ïalam noh ïa ki ba kin leit sha ïingmane. Hynrei ka Jin Hee pat ka la ong ba kam shym da khlaiñ ka met ka phad, kumta kam lah ban leit mynta sha ïingmane. Kine ki sister ruh ki la ngeit ïa kata ka jingong jong ka bad ki la leit noh baroh. Ha kane ka por ka Jin Hee ka la ïoh lad noh ban leit sha kata ka kper ba kan tih kham biang noh ïa kata ka thliew ba kan ïoh tep noh ïa lade. Haba ka la dep ban tih, ka la ïohi shisha ba ka la biang, kumta ka la pyrshang noh ban tep ïa lade. Hynrei hangne ki jingmut jingpyrkhat jong ka ki la kylla biang, ka la pyrkhat noh ba kan pynïap noh ïa lade ka long kaba bymhok, bad kumta ka la mih biang napoh jong kata ka thliew. Ka Jin Hee ka la don shuh shuh ka jingpyrkhat, ka la ong ba mynta nga la dep ban tih ïa kine ki thliew, ngan tep noh baroh ïa ka jingsngewsih bad ngan klet noh baroh ïa kiba la dep, ba ngan ym ap kyrmen shuh ïa u kpa jong nga ba un wan shaw noh ïa nga nangne. Bad nga la kloi ruh ban pdiang ba la don kino kino ki briew ruh kiba treh ban wan shaw ïa nga, kumta nga ruh ngan kloi noh ban shong ban sah noh bad ki. Ha kawei pat ka sngi ngi la ïohi shisha ba ka head ka la pyni noh ïa ka Jin Hee ïa ki dur ba la don ki briew kiba na ri France ki la kwah noh ban shimti ïa ka Jin Hee ba kan shong ban sah noh bad ki. Bad ka Jin Hee ruh ka la kloi noh ban pdiang ha kane ka por. Kaba mo ka la pynlum pynlang noh ïa ki tiar jong ka Jin Hee ba kan mih noh mynta ba kan leit sah noh bad kita ki briew sha France. Bad ha ka step kaba bud, ha ka por ba ka Jin Hee kan mih noh nangta, baroh kine ki para khynnah ki la leh kmen farewell noh na ka bynta ka Jin Hee bad ki la shon dur las ruh bad ka, bad rwai ruh kawei ka jingrwai kaba kyrpang bha na ka bynta jong ka. Mynta ka Jin Hee ka la mih noh nangne bad ka la pyrkhat ruh ha lade ba mynta ka la ïoh noh ïa ka jingim kaba thymmai. Bad ynda ka la rung noh hapoh airport, ka la pyrkhat shuh shuh ruh ba ka ong ba mynta kam shym lap shuh ïa u kpa jong ka da lei lei ruh. Bad ka la kynmaw sa tang kito ki por, bad naduh ba sdang ka film ngi la ïohi ba ka Jin Hee ka dem hadien jong u kpa jong ka ha ka por ba ki dang shong ha ka cycle. Bad ha kaba kut jong kane ka film ngi la ïohi noh ba kine ki briew kiba na ri France ki la wan shaw noh ïa ka Jin Hee. Bad ka film ruh ka la kut noh hangne hi.